kajika di komputer bat di laptop kabahajan jongpi. Hapaham sim nongpo Riboy District marpersya bat ke school Alpha Higher Secondary School. Wantit nangi ngin airu kawaranti. Hendriu banaya ki laptop bat khatar banaya ki desktop. Kini ki digimar refurbish lane ki all stock. Hadian ke jinglet jurep ya ka jaka bret nyot jong ke nongpo taung ke badan hasnong Sangling Hari Riboy District hakatayok beladap dakinong ilam jong ke seng Riboy People Council ke belak long ru haka jing don lang jong kinong ilam snong menta ka singi ke lai trik no pra arzar pesau ke seng Riboy People Council ke alik bani kendu yau Deputy Commissioner ke Riboy District ban lik ai dakador khas halor ki artli kimat kata ke jing don kam ban simkia mardor ban pentrai kam no ya ke projek ke belak penmang ban lek bah ya ke jaka bret ya ki jabok jaban inactive solid waste management project ha Sangling nongpo bat ke jing persya ya ke jing temu panwanra ya ke karkhana ke badan na bernihat sejirang kinong ilam jong seng haba ajing keren hadian ke te ke jing le ya kendu ya ki board penyak district ha office trekam jong deputy commissioner hanongpo kila penpau ya ke jing songkhia namar ke jing bom yoklat ban ya kendu ya deputy commissioner ka ba kila hab ban ya kendu ya ki wei pat ki officer namar ke jing keren bat ki te ki officer kam shamla ajing hon ya ki namar kim shamla yo ya ke jubab ka bebyang ka ba gidang don kam ban hab apat ya ke jubab ki board penyak district Susu kilaong ba ka jingdawa jong ka seng kandang yai peteng bat but dian ya kani kam ka belong ka jingdon kam ka bekerki jong ka than hakwe pat ka benta kinong ilam jong seng RBPC hak ka jinglam jong presiden ba Jason Lennox nongrum kila penpau ya ka jing persya halor ka jingtmu jong ka sarkar panwanra ya ka we ka karkhana haki than jirang namar ki ong ba ka jingdon ki karkhana kan sawanra ningkong ya ka jing jabo kumbalong ki we pat ki jaka ki bladon ya ki karkhana Riboy District ya kani ke jingelik kendu dalam khmat daw presiden ke RBPC Central Body uba Jason Lennox nongrum hak jing dor kat lang uba Mission Tron presiden ke RBPC Nongpo Circle uba yok kemen lapang presiden ke RBPC Jirang Circle lembat kiwe dekat jong keseng kadang ko bapelong yengi bagi dia dan pulau jong office jong DC menakasi kadin nak ki benta ki daw ba dosan jong pai ba kawe kumbala keren ki mangilang syakman ka jinglong jingman jong kaneka ka solid waste management po jong snong Sangling ka seng haki po ki baladap nyal ayo panbu da ka jinto apa ni jong DC ban kentui ka bidi bat ka jinglong jingman jong ka solid waste management ko ya kai ka bangi ngitip ba ka sornong po baro ki ying ki dukan ki babun ki kini ki jabo ki bayami na kini ki jaka kilej ban penhap ban berat hapo Sangling arajar kat kendai ladangi kenmau menteri nang ba coba jela duni pendrat ke sama ulak pli ketika projek dah ka jingmut ban felicitate dah ka jingmut ban wanra ya kata ka kuit ka suba dah ka jingmut ban pensuk ya kinong snong bat ka jingmut ngatrai ka babahi Henry ladangi pek pat ya ka jinglong jingman coba dekat projek hadu kini kisni di bamenta nadu bala set up bala establish ka kadang-kadang haka position ka ba mentaling na ikum kikiru kila aja to baro tip de satu ne tip de bagi sarang ki hap hine yimtim na ki igdaw haka ladangi kan mau haka por ka baki wanra ya ka bat kan dur jungka ka odan menta kala ya perbak lebak kini ki ba ngiyo i kum gaseng kadai ka ba pentuslai yang ni bat kawi ka bangimla ban len kalong ba yakin ki project la behi da ka pisa pa iba kadai ka taxpayer money kadai ka ba pa iba le se usio ya ki khajana ba fer bat lengba jung kita ngila ban saki yakin ki development tal project fer bat kadai ka we na kita ki jinge ki ni jong kada mar bangim shumla yo ya ka progress jong ka kam hadu menta watla haki por ki baladap ya kan ka kam kumbala bensutu kala po hiru kami jong sebut ba di sar singo malang dahar ya kai ka ba mi na ka shidur ka jong iru le se kalong very positive ba nakaliang jong government kalong serious ba kan satu ni committee kan sapa itaki expert ban visit ban le itaki jing makam baro tenre handu menen hadin ka tukan benai bangila yo ya ka bukum kita ki surkra nakaliang jong ka songkar kam sumladan kano ka progress but halor kata ban budien nakaliang di keseng niwan bani kendu ya udisi ka mumdan tinilayo ban bu ka jingto kami jong additional DC ban sungtu ka main jong government adu mentah kai
ai ka mai juga government ka district administration habis dia ka kamla ka don em ya kata ka sokya namar ti kata ka ba kata sisa do kata ya ka mai mariang ya kinong snong pemusang ling ka snong kinong snong ti kidon ka kampung sanang ta kalong ba hang tu ka don ka wa musang ling mo ka wa musang ling ya ka ba ya kata ka snong layo ka terteng lemah ka wa ketika wa musang ling kamdi ka batang hante ka tuit bat kumangila bat sutu imak ceki bentar juga borlong ka kot ya kadang water body yang teh kabang dan kam ban preserve ya ka ban tengkai ban kunai ban sumar ya ka ini lomba ka jing bomla pada mentah ban regulate ban tek lakam ya ka jing long jing man juga dengan cekang kini kita kisin di bapung guslai ka seng but on record mentah kasih iwan ban bu ya ka jito kami jong kinong yelam jong ka district ka jongi bat ka jing keran kam dalok tan ka bahun bat i madam pakitain namar ba idon ka jing kerki nomor ba kum gaseng la yunyo hi ka assurance naki badipet ka kam ki wanang ne ban ai ka jing sekre ban ai ka service kino ki problem ki bagi national ki kendo kidai maki ba hap sim ka rai ban pendit biang ki jing dom kam ten rei ka iga bangingi angnut abangini kan masat naing ban onang ila apo yang ne kam da penuh ni gaseng ba le se la da ban dom kam ban ye kendo ye bisi ni hap na ko national office kata ka we ka ba kaseng ka ye kendo mana kaseng ka ba na kata ba de kombangi ioi ba ka sorkar lakan slam kala wanra ek duga jingmut ban shimno ek daga jaka jong ka soil and water conservation for CTI Bornihan katu ga jaka hangtei kumakila ban sutu ya manta kade ga jingmentoi na ga manta ga jela kade ga jingmentoi na manta ki nong sungsno ki environmental education ki forestry training ba kiwe ya manta kaya yang tei te ka jingmut jong ka sarkar manta ban wanra no da ka wi ka jingmut kata long ban establish ban set up kita ki industries ban itu no ikum kata ka industrial area hakari ga jaka hangtei kani ga ka ba pen kusnai ngi kum gaseng la dengi pej hakine ki kendiat i wala de katu ka report jong ka center for research on energy and clean air kria kan data jong ka keren ba ka bernihat kadai ka wei na ka sor ka town ka bajabo ta makari India wan banikong ko ahi ban shimi ka kabu ban ai kublai ya chief minister ba ula ailat ka bernihat bakal long kum ka wei ka jaka ka bajabo tam la dengi pej ka bernihat kam fit shu watang bani ring simro tenri pan nalor bala UI ya kita ki AKA ban wanra pat sataka daka proposal menta ban dang expand issue ya kita ki industries hari boy particularly ka tuga jaka ka banga kedo kani kadi ki ka ba kum ka seng nomla ban priang ba i ba i gumba UCM haga jaka badan ka prum persyang menta ban ta sadaki mudo te nanga i ba ya ka disuga jingi ka negala biang dan kam ban regulate dan kam ban pen mau long baki department concern jangka sarkar ban penia MT ki factories ki industries ki ba operate ya menta jaka bangin wanra da kita ki jingterwa ban penlong industrial area industrial estate ya kita ki ayu angtai ka senghi ka tentui ka sarkar bahkan kampai kmat syaki ka kampenroi ki balik se ki ba wat ka sarkar yo nong pai ba nong isa bin da gamta pai ba ban ka sarkar te nginum apa de menta ban ong ba ka sarkar le se ka tu ga jingmut jongka 10 billion ekonomi ga jongka ban poi syaka 10 billion ekonomi tile se kini kita ki factors lani kita ki lap ki ban ka sarkar ka push ya ka ekonomi ka jongka ya ka balik se ngismo ba le se hang ta ka sarkar le se kambiang Henry bangin compromise ya kami mariang bangin compromise ya kakoi kakya nak bantah kita 10 billion ekonomi nak kali yang ngaseng ni semua ban kentai war ya kata ya kita kijumut pokok kita nyim subscribe kata kabanikong kabar arpat hadin bangi UI baki katukatnya kino ilam seng balang kiba lami syakmat ban yelum bak kita ki shnong kiba marjan kila penlong ya gitu rally let's say ya kaba kilami ki reaction na UI ka reaction na UMLA jangka tan iba sustain sotun i pediang ya kai ka ba kadong bagatan ka keren hoy ka bernihat kadai kata ka jaga bajabo tam batle sela tadi bangi additionally dan wanra apa ya kita ki industries iba fair kandang kampen jubor ya kata ka jinsniu UMLA kata pediang kajing pediang jong UMLA nginom artatin le se kadai babaro ngetip lut dan ripat ban relocate ya ka bernihat saga syaka himajirang ya ka ba mai suggest kan pat long kumba ngisim nak ketika dia ngitro akti kemuan alara UMLA usmutu ba da kajuan kita ki industries kan sakta kami meriang kan sakta nong susnong hato kita kaju ke industries ka bangi keren la ngira sya himajirang ka repercussions ka jongka ka consequence ngatara gede kaju
to emle ngatrai ude no ilam ubala ramba ubala yo ijngai kini ki baro let's say namanta initially ko badang sedang kila ban wanra daga jimut ba kidi tangki processing unit kidi tangki ki kenja ki unit ki baper ki balik se ki benum kha ya ka kami mariang bat yo pai ba pabun balang henry we bangila tag ya ka jaka kum ka industrial estate kabama par kalong ba kitu ki bawan nagin ngin pensengek kumno yaki la ngin persyak kumno yaki we ba bila elat ba kendon ke industrial estate hakan no ka jaka to tip ba katu ka jaka kala apli nak banta ki industries ki ban sawan nagin kadang di gede ka ya ka ba kum ka seng ngia smude ban tempau te on record ngiwan ban bu ya ka jing persyak hi habide ba kum shangling POE ba kalong kum tu te ka jing ker mendakasi ko mangong ba kam 8 hun yangi tenre ka jing kimilti juga seng ka jing kimilti juga seng kalong ba wat ailat ya kinong sung hadu makinda mi badan wat niat ya kinong sisnong hadu ba namar ka jing bomla banding mesim ki hapan wan tia lan ki hapan wan penlong ya ki jing ki apo kala juga di si office wat niat ya kinong sisnong makin tia surong tikine gide ki ba ki problem ki badon apo juga distrik pad ka jing betu na kalian juga seng kalong ba kini ki bawan apo juga riboy kita ka mesim ban syakri lebet ya ka kanu kakam ka bade ban le na kamta ka interest nam ta ka bit ka biang jupai ba ngingi ai ka jingi terdang sispa pasen ba kino ki officer kino ki nongilam juga district ka jongi tende ban wan na ka jingmut ban syakri tang na ka rumbiang sentur hende ya kakam larakan ker nda kumwe kani ka bagaseng le sikan mlak ban pediang kan mlak ban tol te ngin tang habudin ya kani ka issue ngidang hapan dang ya kendu ngidang hapan dang pit ya ka le sewat ka dorbashnong shangling ladade bangambaklan na kalian seng ya hapan dang ya syong le se yaki jingalang ban pakhat ya ka ban chok ki strategi ba nang nei syakmat ki kita kila tilan ki senjam ki bakum kaseng tergak makadar basnong ki nong sisnong nyelak ban putden nang nei syakmat Mia kandu edisi mia kandu ya additional disi na ka benta ka jingmu jong ka sarkar wan bu ya ka industrial apo kadong ka than jingi kena kaliang jingi kaseng ni persyahi ba ngitip hiru ba ka industrial kadon ka jingta tam ya ka jingko jingkia ya kami mariang bat nim kwa hiru ba kan long kum kaburni hat ni tip hi ba kaburni kalong ka ba jabo kabala tip hi ba kala long ka ban kong hi hapo kari India te kum ta nim kwa hiru ba ka jirang kan long hi ka ba ar ka ba tip kum kata ka jing jabo ha ka dong ka than chingi te ni persyahi ba na kaliang kaseng jong ka RBBC jirang circle nim kwa hi ba ka jing mu jong ka sarkar kan long kaba kanlong kata kajing urlong jong kajing temu jong ka sarkar na kaliang kaseng ni persyahi panlada ka sarkar kan yele persya ngiru na kaliang kaseng ninya yele na kabanta ka jingkot jingkia na kabanta kadong kathan jingi ban nim kwa hiru ba kadong kathan jingi kanlong kata kadong kaba ngidu ya kabangi culong kumen hakini kisi niyo ya kata kajingko jingkia kaba nisyo bangi ni suk haka kamtam ya ka bangiring kamensim niyo ya ka oksigen kababiang andre lada iwan bu ya kum kita ki industri sapo kadong jungi kandon kajingkta te nakaliang jungi kaseng lada ka sarkar kan ile persya ngiru nakaliang kaseng ninyele pada kowe kasenjam kenang ba kadong kathan jingi kanamdan ka jingta aga imlang salang ke na kalian gini alor ka jingi jor di bapun bulan sungsung di badan nang tu aja nilai men ka simpale nilai jenis step kita jaga padila musim pagibun ikhtiar kita di badan nang tu jaga kundan tu na kalian gini kaseng kita kasih buan nang po disi buan nang tunjuk ya kemana pakai bagi itu akmat kita bahkan lek pleno ya ketika kita nang bahkan long kejurung ya supaya ba apa jong kena kadong berbuat jadi kita makan apa ketika kita hot kadang sia kita kadong dijung terku kalau ada kita nadaka henry tertum kaba labha minta dari kita henry nilapat misiam 4 ketum ketika ketum ke projek bagi Pak pun kita kemusin kita susah untuk labun jejak dia nama tak kadau penguan tadasi bangun penbor ya audisi ni ya ka madam penting bagi kita no pulai mardor ya ketika nang ba ada ketika kalau kawasan banta juni pak Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector nak banta ki awareness program jongpi pon singi ni ai wai shapi
pran nyau lai wei kendai nru yue ar nyau lai